Keblay pikin nang pet baro bat kumju iki subscriber. Dem ta kindiat nginya paisha ka kubor ka balami na poka jela Karnataka. Lai thu ba meneka sgi ka badai ka artarik ubna Januari usnam arajar arpuwe. Laang ba ka jingle politics lane ka jingle business. Hakane ka klam covid ka kandai hakalek saudang chakari India ka dai shisha ka basisha. Bat pet pihang ne ya ka video hakaba ka tai ka principal jangka nursing college ka badan hapo ka tai ka nong ba tumor kabahapa po jela Karnataka bat pedro yaune u district health officer nakatika nang ba tumor hi kabahapa jela Karnataka unero la shu akmala sha inject la ne sha ai to vaccination jong covid khat khandai henry kadai taman chupos dor ban pen i kumbakile inject henry ka jing sha ki klem sha inject banyak ni video la share da utai u congress leader bakartang u Salman Nisami hapo ka Twitter account ko jong u bol angro baka sarkar ka nei halor ka ne ka jingjia hapo ka te ka jela Karnataka Barsa ka wipat ka kubor la ang bahadin ba Trump ulami na napaka White House hadin mula sya weng na nakakam Presiden Jagari Amerika hang ne pila banyi iba kateka lok jong Trump ka Melania Trump hakapor kidang hiar hapo kateka Florida International Airport kateka lok jong Trump kalakin taj banyak post dor lang baru Trump pat kane ka video mta kala sapriang kelang saudang jong pertai takkan ne kubon takkan janmit ni saya siam yang pat ya pi baro hakawai ka video ka ban sawat